Ko hanmen ko para ha u try Jesus Christ ngi tep ba ka thong jong ka jing im Kristan jonga ba jong pi kadai ka jing sub beneng kadai ka hima ka jong ublei na ka jaka ka bamangi ngi wan lane kadai ka ying tan rai jongi nang dapat kadai ka thong jong ka jing im jonga ba jong pi ban yo ya ki jing ai ya ki jing kurku jong ublei ha ka jing im ban yo ya ka baha kamiet ban yo ya ka jing dap ka jing biang ha ka jing im jongi ba man la kasngi kat ba ngidang im ha ka ne ka perthai kata ka dai ka thong jong nga bat jung phi kum ki breu bat kham tam bat kerpang e kum ki khon kristan habangi pe yala ka jong ka jing im kat bang ngidang sedang ya ka jing im ka junga ka jung phi ngi im bha ngi im kat kum kata ka jing im ka ba ublei u hika yangi ka ba ublei kwa la ne dawa yang abade phi hanrei kadang mi kisngipat ngidang jungai na kata karkom im babha junga ba jung phi ngidang klet kendiat pa kendiat na kata ke jinglong babha ngi penjungai yaladi kendiat pa kendiat man kasngi na ke jingdon jong blei na kata ka jinglong ka bau blei ula ayangi lane ula mang yangi bangin im lane bangin le kane gadai karkom im ga junga ga jung phi habangi pe kibreu kiba ha ka jutang barim ngipej usolomon rukumcu ngipej udavet rukumcu ngipej habaro kibreu jongkane keperthai rukumcu hanrei ko hanmen ko para namar kata ka jing telot ka jungi namar kata ka jing duna ka jungi namar kata ka jing lendet ka jungi lane ka jing pet jungai jungi no ublei try kan ra jungi ukwa yangi bangin wan pau bangan pai su bangin penbet yala ka jong kalenti kwa bamangi ki khon jung ngin jingai no nengin du no ya kata ka jingai e ka jing ko ka jung dein mata ka daw upha ya ki prophet kane kare ka kam jung ki prophet habakis dang ya ka mission ka jung ki ya ka kam yalap ka jung ki kane ka dei ka khubar ka ban kong to kala ka bamut to i ki pop jung pi to i ka jing sneu jung pi to wan pai biang sanga kane ka ba ublei ukwa kane ka ba ublei upha kerpang e ya kine ki prophet baro ngi iya ka gospel ba menta kasngi uyones usdang ya kamlap ka kamyalap ju da kane ka ju ka khubar to kala ka bamut to i ya ki pop jong pi to i ya ka jing embarem jong pi to wan pai sanga ko hanmen ko para kane ka dei ka ba manga ma pi ngi dai ban le ha kane ka sngi la shai ha ka sngi ka babut ha ka tayew ka babut house nam babut man ko por kane ka dei ka thong bat ka jinglong ka bangi dei ban em kala ka bamut hanrei kane ka jing kala ka bamut ngi yos ngau shai om dei ka jing kala ka bamut ka ba arsap lane ka jing kala ka bamut ka batang siteng yos ngau shai haba ki farisi bat ki sadusi ki wan ban yo pediang ya ka baptisma na uyones o i ka jing im bar sap jungki uyo i ya kata ka jing mot bar sap jungki ya kata ka jing perkat bahapo jungki ka bar sap uang yeki kane bom la long lada piwan ban yo ka baptisma lada pim don ka jing kelak bamut nadu ka danot jungpi lane nadu kata ka rai ka jungpi ka ba manga ngan nom wan pai su syakane ka jing im bar sap lane syakane ka jing le pop junga kamentoy pisa yo ya ka jing penrem kata ka ba uyonis wang hanga badapi ko hanmen ko para metanoia hakatin grek ka ba mot pai den pai menta hangne ngaya chukapop ngadai ban pai no chukapop pai no shoblei ublei udon sane hakading pna ngide ban pai sakading pna ngide ban ino ya ka chukapop ka jungi metanoia lendat ya kapop bat pai shoblei teli telan om dei tang siteng teli telan kata ka bau blei kwa kata ka bau blei dawa ko hanmen ko para ngietep ba ka jing map ya kipop kawan no blei
lengba u Jesu Christ hapo kabalang haka sakramen jong ka jing plapop kan mau ya kane ngiyo jing map tang da ka bang ong ilade ngap penyang bangalong unong pop ngalong unong pop ngalale ya kane ngalai katai kampat briang yang abade pi bang ong ba ngalale pop hoyuli sing gidan ka jing susi bangalale pop bangalalan dat yo blay Henry kampat biang bangin snut ho lane bangin ong bangin pediang bangilong no pop Henry ngi dai ban pen pau ya kata ka jing snusi ngi dai ban pen pau ya kata ka jing sngo diau ngi dai ban pen pau ya kata ka jing ong jonga bangalong no pop bangalale pop da ka ba ngi pai shau blay namar ka jing map yaki pop namar ka jing pen khoj yaki pop baro ki bangilale kawan nau blay kan mau kawan nau blay pa lengba u Jesu Christ hapo kabalang haka sakramen jing plapop kan mau yekine ko han men ko para lada mangingim pai shoblei lada mangingim bot yeke jing hikai jung u Jesu lada ngim yeke jing jung u Jesu lada mangingim yasno ktilang bat kabalang hakikam jong ka barak khoj lada ngingim simbenta ki sakramen ngim yo jing map wala dang ong halade bangalong unong pop wala dang apdiang yelade bangalong ubre ubatlot ubaduna ko han men ko para kanai kare ko khubor ka ba u Yohanes Baptis u ai hakito ki breu hakato ka por jung u kanai kare ko khubor ka ba ma u ai hanga ba de pi kanai kare ka jingkhot jong u Jesu ba jong ka balang yanga ba de pi iwei pai wei kat ba ngidang pan kre yelade nagbanta kasni borom kasni ka bakraw ka Christmas ka jingkhayo Jesu ngitep u Jesu siam lakha hakanu kanu ka jaka hanrei en khai u man kasngi tang hakadanot ka junga ka jungpi deina mata ka daw ngi de ban pan khoj ya ka ne ka danot ka balamong ngi de ban pan khoj ya ka ne ka danot ka bala jakhlia ka ne ka danot ka bala don da ka pop ka sang da ka ba ngi ong halade halale pop bat ngin pai shoblei da ka ba ngi yo Jesu priang yo Jesu ye ka jing ka bo Jesu le ka ba mo la hikai bat ngi hapo kabalang da ka bangi simbenta hakikam jungka bat haki sakramen ki bangidan hapo kabalang ko hanmen ko para to menta ngin khabrip yalage jong hikmat bat ngin IT yalade how try ublay jungi and yo Jesus Christ Amen.